Kaya kita kapop kabalay. Wana niya usyukor, da ba uklem ya thulut ya kata kador, lani syumlawan ailut ya kata kabuladi katkum ya ba uulakular. Tading ta utray kwa, bangingin kong ya usoitan, ne bangin don ya kata ka judging long, kabami na lani kata kabangile, kabalong tikum Reu kwa ingi bangin long kikun ki jong ki balong kum Hangani ka por ka bumanta, nginya ngapat saya ka pop ka bashir hitam, bakane ka pop ka balay. Ya ka bang yakren hagani ka por ka bumanta. Ngangi fila angnut ban shashkor ban yo sngopat saya ka pop ka bangingin yakren hagani ka sngi ka bumanta. Bat shwa bangin yakren ni ka pop ka balay. Ngakwa ban ai kublay shwa ya pi. Iway baro ki baju shashkor ya ktien ke jong blay ban nga bon hana preng jong fi phim dei tang ba phi shashkor ga ktien ke jong blay re shibon na preng jong phi ru phi le ya ga ktien ke jong blay ba ka ne am ka dei ka ba blay u shem sngo ba bat u ya ro ya phi ba dei heng ta ba ka babel ka ong wat ai ba phin long ki briu ki ba yo i ga jing ro na gi briu re to long phi ken ki ba snok men ban yo i ga jing ro na u blay ta dei heng ta u blay u ya ro ya phi but ublay shisha uda snobha ya phi namar ba phi im ban pen snobha ya namar ba phi ka ungu ya ga ktien ka jong bat ya ga ba phi le ru ya ga ktien ka jong utrai nang kar khu ya phi ke ba jus ngap na ka por ba le se don na preng jong phi ru ga sin ka ban ning kong ya ga ba phi dang shu yo snap ya ga ni ka khubor nga ai khublay ya phi ru ha ga kerteng ka jong Jesus Christ ba ga ngai ka ni ka jing ka ya ga ni ka skir ka dalong ka jing kar khu ya phi haba fi shashkor biang ya ka ktien ka jong blay pinyo diang si shay ka jingker khu bal ka pop ka balay nga kwa ban kren bat phi ha ni ka por bal ka ka pop ka balay ya ka ktien ka jong blay ka hikai kata ka pop jong ka jinglam ler ka pop jong ka jinglam ler teng ha bangi lam ler sngo kum ba ka biang ba fitip nam ka jinglam ler ka dei ka ba ijli ha khamat jong blay namar ba uta ubalam ler uban nengkong uban lam ler udai usoitan. Baka Bible ka kren ye kata ba usoitan udai ubalam ler baru kupa joge jing lam ler. Tilada ngilong ki balam ler ka ba mut hi ubriu ukong ye usoitan. Ka Bible ka ongkom ni nagalanong ka ba pran it khot ba saw busaw ka ongkom ni ka ktien ka jong ble na ka gospel jong Yones ka ong pipi long no kpa jong pi usoitan ba ka jingkwa jong tau kpa jong pipi amon ban le utaw lolong unong syono breu na do ka ba menengkong barum jusa ka jing shisha na ba ka ba shisha kam don setia haba ukren ka balam ler ukren yiki ak laki jong na ba ulong ubalam ler bat ukpa jong ki jing lam ler Kababel ke kran syahang ni pleng ke jinglam ler kamwan nang no henry ka telong ka tenrai ka dei ka bami bet na usoitan udai ubalam ler ong ka ktien ke jong blay bat udai ru ubalam ler bat ukpa jong ki jinglam ler tadeng ta lada unono ubriu im tang ha ka thok ka syukor ubriu im bet tang ha ka balam ler uta ubriu upen si yu blay namar ba umdan ya uso jong ublay udai ubashisha he is the truth ulong ubashisha bat kamdan ka jinglam lera rehau ka dan bitang ka jing shisha ban nganget haga ni ka por lada kadang dan ka jinglam ler haga jingim ka jong tau briu uta ubriu udai ukun jong usoitan kumbau jisu ong ki khon ki ksiu ki jong ubsen ki khon ki ksiu jong upsen unono briu barang dan haga jinglam ler uba thok uba syukor uba lam ler yagi briu uba lam ler wat yu blay utau briu ulong ken na usoitan tadeng tau try kwa bangingin kong yu soitan ne bangin dan ni kata ka judging long ka ba mi na ni kata ka bangile ka balong thikum reu kwa ingi bangin long ki khon ki jong ki balong kum Tadeng ta ladon ruha ka ktien ka jong blay ya ka ba ublay uda penida ka nuksa ka ba crowd kata ba uda penshitam ru ya kita ki breu ki balam ler ba ka jing penshitam kam dai ta ba shu sempat shiding ardieng
Ndrei kala long si syada ka jing sungusi ka bakraw. Ka Bible ki thu ingi hang ni rangi puli ki kam ki apostol kani ka lenong ka basan la ya thu ingi hang ni ya ka jinglam ler ka jong Ananias bat ka Safira. Ki dalam ler hakmat jong ki syakri ki jong blai. Bat haba ki lam ler hakmat ki syakri ki jong blai. Mdei tang bagi shulam ler hakmat jong kini ki syakri ki jong blai. Henrei ki dalam ler sendan hakmat jong blai. Ka Bible ki thu ingi hang ni ka ong henrei wei ubri uba kerteng wa Ananias lem baga Safira ka tengah jong ula dia ye ka bri bat ula buri yala dia shibenta na ta ka dor. Ka tengah jong uru kala ya but lem ya kata ti ulawan lam tang shibenta bat ula bu ya kata kijat jong apostol. Henry Petros long ko Ananias satu balay ba usoitan ula pendap ya ka dono jong me ya ka ban syukur ya umensim ba ko bat ban buri no shibenta na ka dor kata ka beri kata kadangsa kam shimla long ka jong me hi me ondam la di no ru ya ka kam shimla don ha ka bor jong me hi hatu balay ba me pun ya ka ne ha ka dono jong me mem shimla syukur ya ki beri Henry ya ublay wa Ananias usyukur da ka ba uklem ya thulut ya kata ka dor lene shim lawan ailut ya kata ka buladi kat kum ya ka ba ulakular uthok bat usyukur ba usyukur ya ki syakri ki jong blai u Petros ong mela syukur ya ublai tading time ka tin ka jong blai ka hikay yangi bat ka yathu yangi balada phila kular ya ka ka jingkular ka ba kentang hakmat jong blai phim dei ban bakla ya kata ne ban kalano na kata ne ban syukur no ya kata ka Bible ka ong ladangi puli na do Deuteronomy ka lanong ka ba arfulai ka tin ka jong blai ka ong shai kum ni arfulai kini ka dekot ka ba arfuai ka ong haba me kular ya ka jingkular kentang sa utrai bo blai jong me wat pentut ya kawan pendep no ya ka na ba utrai bo blai jong me si sha unpan ya kata na me tikan long pop hamiken Henry lada menom kular kata ka nom long pop hame men rakhi ban men pendep ru ya kata ka bala mi no na ka shintur jong me kan ba mela kular hautrai bo blai jong me ya ka jing ai ngo sngo bha ya ka ba mela kular dala ka shintur ka bumut si sin bangila kular si sin ka ba klei na ka shintur kam tam ha ka ba ya dei bat u blai ngi haban le kumta ngi haban pendep kumta dan ki bri ki bong trai pen khia inga anda melapan kia ngan syakri ya me. Henry onda habala kia pat kila kelat no. Kin mau ikini gawai kata kalong pop akmat jong ublay. Kata am ka kelalong ka pop ka besyirkai hakmat jong trai. Dan si bon ki brio ki bayo kia. Kila kular yung ngan syakri ya me trai ngan le kumta ngan airu kumta. Henry onda haba la kia la kelat lut kita ki baro. Bat ka Bible ka ong ni kata ka long pop ya me ken ong ka tin ki jong blai tadeng tai ka ka filak kran ni ka filak kular yau blai hable be ya kata hapendep ya kata lada pisngo bo phimla bha ba kun bha ba nai ong hiru ka bha gum ta amar haba phipilak kran haba phipilak kular balada kamlong kum ta am kalong ka pop mar ka one part sya kata ka pop jong ka jing lam ler wa Ananias ulam ler ka Safira ka lam ler ka ka bajai ki da yap no hang to hi ka ching yap ka da shop no ya ki ani ka bas ngo shir khai tadeng ta kani ka pop ka balai ka pop jong ka jing lam ler leng ka de ka pop ka bashir khai pa baklatiak la ban yap ka Bible ki thu ya kata dangi puli na ka shiti ka banengkong ka jong uyanes kan nong ka balai kani ka khot ka pra ka tin ka jong blai ka ongkom ni jarbile ika pop ulong no soitan na bo soitan ujule pop na do banengkong ya gani khnang laban pau yo khono blai bun yo open jat no ika jingle jong soitan wei baro bala khano blai jule pop na bo sambai jong jue sa apo jong tium jula banile pop na bar la khai na ublai hagani kain la pau kita ki khon gi jong blai ba kita ki khono soitan wei baro ubam jule ya ka hok long na ublay lemni uta ubam iet ya lau para uta ubale ba ubayay le ya ka pop pleng day na ublay penban uday na soitan tadeng ta kwa ban ong fi ka ni ka sngi ki bamanta lada don kum kata ka jiglong
Ngihapan kelak ke bamut. Ngim day syuk ban lam ler. Ngim day syuk ban syukor. Namar kani ke di ke pop ke bakraw akmat jong ublay. Tading ta uba lam ler. Unam yo ke hima ke jong ublay. Ke babal ke ongi ke taro mo. Ladangi puli. Na kitab proverb ro ke keren ni kata. Ni ke proverb ke ban riu. Ya ke bangi jupuli na ke por ke ong kum ni ke ketien ke jong ublay. Ka proverb ka banriu ka dekat ka bakat nyaw ong ki kmat ki basarong utlit ubalam ler. Berkiti mi no ka snam baloi loi. Ka donot ka bapun ya ka jing perkat bamman ki gejat ki bastat. Ban pet ka jing sni usaki ubalam ler. Bo persat ki lam ler. Bo uta bo bet ka jing kejah pedang ki parah. Hani artli ki jing lam ler ka ong ki kmat ki basarong bo utlit ubalam ler. Bagat kot bakandai ong usaki ubalam ler. Bo persat i jing lam ler. Hang ni kadai kata kidan riu teli kita ki bo trai isi. Riu teli ki bo trai isi. Rea gini ki artli la ban klub lang hajo. Bagadai gini ke pop jong jing lam ler. Trai isi ki balam ler. Tadeng ta ai ba kabali jungi kan long bi kabali ka ba yong ka jungi kan long bi ka ba yong ka ho jungi kan long bi ka ho ka em jungi kan long bi ka em. Na tam nang ta ka long ka pop akmat jong blay. Iya kini kisngi ki pamantale. Asyuk tok bitman la kapor. Ka mobile li ka bapentok ba ngako aban ong ifi. Tang da kili hang no pidon ong la jan poi ta madang don hayeng. Kili don sai ngi tok. Badeng ta kani ka mobile ka penlang sibon kita ki jing tok ka jing lam ler. Badeng ta ko aban ong ifi kani kisngi la da long ka bala. Waju lam ler waju tok ya tho gumba ka long ya tho gumba ka dei. Badeng ta ko aban ong ifi. Kumba kaktin joblay ka ong kabali kan debi kabali kabayong kan dei kabayong ka hoot jong fi kan long ka hoot ka em jo fi kan long bi ka em. Ka batam nang ta ba ka buduna nang ta ka debi ka balam ler. Traim ker kui fi kan ka sngi ka momenta. To ai bangin kier na kan ka pop ka balai ka pop jong ka jing lam ler. Blain ker kui fi ngi ko aban dwai ha kan ka por ka momenta. Try ni ka por ngadap da ka jing kemen ka sngo ba krai me try ya ka ba ngayo ban kren niktien ke jong me ba try gini khun jame ko kunat ki dan hang ne ban yo sngo ke ktien ba ngai ke ktien jame ka long jingker khu oblai ba ka ai bor yi khun ki jame kunat ban kan tat no ya kata ka pop juga jing lam ler ban kan tat no ken ya kata ka jinglong juga jing lam ler ne kata ka jinglong juga jing syukor baro a blai ai bor me ko try ha ka ho ji ka long ka ho ke em kan long ke em ba try ngada dwai ngada ker khu yi gini ki khun jame way baro ngai ka kamba ka jam sema khot menyerap me ba try ko me long bu shisha to ai ba mangiru ngin long ki bu shisha in khong ye me try ba shisha ko try ngin long ko ba me long dwai ngai ka khu lang yang ilang i way baro aga ni ka sngi ba jingar khu jong abraham ko chris jisu kan long ka ba dap ka ba shlay ga gm ka jong fi utrai nang ka khu fi utrai nang proi fi pen ya ka gm ka ba khu ka gm ka ba hop ka gm ka ba bet ka gm ka ba tang shilan bet dwai ngai ka khu fi Tengok Yesus. Amen. Amen. Try na kerkui fi, nang ay bor fi. Insay siyempat. God bless you. Amen.